Alleluia, Jesu Christu lumipad, ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jing knya, u Christu kun lang brod lui laki lang brod u siu kuna ban pen ya so pat la ukpa. Alleluia. Kajing puli na kikam jengki apostol kalenong ka basaw kadikot ka bapra hadu bakat ar. U Petrus ubaladap daw man siem bakod ulaong konong sensyar jong upay ba bat ko temen ko san lada latian bisyaringi menta kasingi na kabenca ka kamba bah kabalale hau batko badakumno la penkoj penkhia ai hu to tip hi baro pat phi upay Israel baro badaka kerteng jong u Jesu Christ na Nazareth yaw ba pila sa narpna yaw ba ublay ula pen mi pat na kibayam dei da u ba uni ubriu uyeng hang ne hakmat jong phi ubala koj uni ulong umau yaw bala ken chai dai kinong tei pen ban ula kala long umau dong bot om don jing pen em hau no wei pat naba om don ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bala ai haki briu da ka ba en pen em yangi ka ktien jong utrai ka sam ka ba hispa khat phra umau yaw ba kinong chai gila kan chan ula kala long mau dong to yero utrai na ba long bobha ka jing isn ai jong u ka ne junam ka kham bha ka ba leit ri hau trai ban ya ka ba shania hau briu ka kham bha ka ba lei ri hau trai ban ya ka ba shania haki ba khrau batri umau yaw ba kinong chai gila kan chat ula kala long umau dong nganai ngu eme na ba mela jubab pan melong unong pan em jonga umau yaw ba kinong chai gila kan chat ula kala long umau dong ya kani lale do trai ka ba i phala ki khmat jongi umau yaw ba kinong chai gila kan chat ula kala long umau dong long blakar khu cha bowan haka kerteng utrai ngi ker khu ye phi na ka yeng utrai medei blai jonga ngai ro emi blai jonga ngai nam yemi to ye ro ye utrai na ba ulong baba ka jing isn ai jong u kane junam umau yaw ba kinong chai kila kan chai ula kala long umau dong ka jing puli na ka chithi baneng kong yo anes bakoi kalenong ga balai ka dikhot ka baning kong pat baar hapet ka jing et ka ba kumno ukpau la ai hangi hadu ba enda khot yengi gi kho nu blei ban ngi dalong ru kumta ka daw balai ba ka parthei kam i tho yengi kalong namar ba kam shem lai tho yau blei ku ba ye ye ngi long man cha ki kho nu blei kam pat pau ngin salong kum ei henry ngi tip ba enda wan pau ngin salong kum ma u namar ngin sio i u komba ulong shisha kaktien jong utrai ka jing pulina gospel khot kat kum uyo anes kalanong ga bashi pho ka khot khat wei hadu ba khat phra u jisu la ong ngalong unong ap lang brod babha unang ap lang brod babhau ai ti yala ka jing em na ka banta kilang brod unong balas ngi ba dei unong ap lang brod bat ba kilang brod kim dei ki jong u habaw yo i bawan usuriu ino ikilang brod bat u phet yap phet em bat usuriu kun rob ye ki bat u pen sapret ye ki u phet yap namar ba ulong tang unong balas ngi bat saliai kilang brod nga ngalong unong ap lang brod baba ngai thu yala ki jong bat kiru ki thu yanga
kumbau kpau itu nga bat ngai itu eu kpa bat ngai ti ala ka jing em na ka banca kilang bron bat ngadon sakiwei pat kilang bron ki bom dei na ka ni ka sem lang bron ya kiru ngadei banwan yalam bat kin sngap ya ka sur jonga kumta kin sakalalong ka wei ka kenhun uwei unong sharai na ka ni ka dau kpau e yanga na banga IT ala ka jing em bangan dup yo biang ya ka amdan bashim no e ka jing em nanga henry nga IT ya ka da kamon la jong ngadon bor ban IT ya ka bat ngadon boru ban shim biang ya ka ni ka hukum banglayo nau kpa jonga ka gospel jong utrai